Kubor nakaslem jong unongsan hima. Tang mencem tayo ngala keren lengba kilat patai kubor sepang gejing sya tumbor gejing sya leben gejing sya nyobin jong ki pai khasi khara ki basa apo kari Bangladesh tim ngala keren du artat syal halor ketu gejing sya penjot jing sya penpra jong ki jakarep jong ki khasi ki basa hang to te ke ek bas ngosi kalong ba ki pai ba khasi ki jungi ki basyong basa ari Bangladesh om tang ki sya nyobin sya tumbor ba sya leben Henry kala don ru gejing takti bat ru gejing pen mensau bat ru gejing sya syok sya dat jong ki para khasi ki jungi ki basa ang tu bat la don ru gejing ja ka ba ki khna ki ba khat prasnem ru ki la sya syok sya dat namar ka don gejing kan at la ne gejing bom yo suthu jing mot apa ki khasi ki basa po Bangladesh bat ki trai shnong ki basa hapo ri Bangladesh ki badai ki trai jong ketukari te kumuway na ki parlok ki ba ju ya don beta ki imlang salang atang suyo ke tu kucing ujor bagi cing itu na ki parlok ki ba sa po ri Bangladesh ha ka arfu khandai trik kata ha ka si tho ding ala tho sha u union minister bari pe ka ministry of external affairs government of India Dr. S Jai Shankar batru ala tho ka personal message sha ka minister of state ka bari pe ka minister of external affairs ka mina shi lekhi haga bangla pentip ya ka shimit pa gijing gijing sha nyu ben jik sha thombor ju ki pai khasi ki baran haga to ka ri Bangladesh te na kaliang kujung a klem da pentut la ne klem da sngap la ne klem da ong ban da kubwei pat ngala shim ki senjam haga to hi kamin ban tho sha kini ki he jong kari India batru syaki syau ambassador jong kari Bangladesh berana pori India batru syaka prime minister jong kari Bangladesh batru ngala tho ek sithi ki ba nga ai ke tek ujor ba ki khasi ki ba sa pori Bangladesh ki sya nyoben ki sya thombor bat ki sya penjot penpra ke jakarep jakasa ke jungki bat kumta terter kumta ka dei ka singi ka bangat tho ek tu sithi kala dei min palat ya ka khandai biji te kala de atat kasi thoding batru kadon ki shuti kasi sajan bi si ublei kumta nga da kermen bat nga da dondu kata ke jing sngo khia batru nga da kwa bai kini ki issue ka baki ngat ki briu ki jungi po Bangladesh ba lakum no ki de ban address la ne ki de ban page la ne ki de ban le ai halor ka to ki issue te arpu khandai tering ngala tho shiki but ngaso tenat ban yithu ipi ki pai ba baro ki ba pe yang ha gani kopor ha ge ya ke jingkering junga ba ha ka ndru tarik jomu benai ba khandai arjar arpuai kata ka badai ka sngi ningkong ngalayo egini ke jing tho ha ka por shipo shiteng min step ha ka ba ka ministry of external affairs ling ba ka joint secretary jong ka Ministry of External Affairs Government of India ka Srimati Smita Pand kala tho singa halor ka to ka jing ujor ka bangala ai shaki lengba ki shithi ki jonga ha ka arpu khandai tarik te ha kani kan ru tarik kala tho singa ngan puli ka kumba kalong haba kala ong ba grievances has been forwarded to our mission in Dhaka for necessary action. Mission officials liaise with local authorities and leaders where relevant. Officials also visit the site of the incident with local authorities. Te dakani gijing tho jong kani ka Ministry of External Affairs ko baka ai singa nga sngu don jing kermen ba kan sale ai halor ka jing sha thumbor ba ru ka jing sha le ben jong ki khasi ki ba shong basa hapo ri Bangladesh namar ngi I bakari India ling ba ka Ministry of External Affairs ka shim khia halor ka ni ka benta bat kala kular kat kum ke jing tho ko jong ka ba kan sale ai halor ka ni ki issue ngasngo tenat shibun baka Ministry of External Affairs lemba kini ki officers ki badana po Delhi kila shimkhia lor kini bat ngada kermen shisha ba kini ke jingja ba kini ke jinge ke bagi khasi ki mat hapo ri Bangladesh kan wan no shi ke jinge suthu jingmut batru kan don ke ai ke jing ya suthu jingmut ke ba la ban ya pediang boro arliang hapding ki khasi ki besyong basa ang tu batru ki briu ki bade try ki bade ki he pai ki besyong po ri Bangladesh marba kum bagi tip ki khasi ki bade na po ri Bangladesh ki don tang kum ba prapusan hajar ai kat kum kata ke data ke ba ki ai po Wikipedia tingi shimbe kata kumba kalong ki palat prapusan hajar buat ki khasi ki besyong basa po ri Bangladesh
ki badon hapo ki thain border baka Bangladesh Assam, Bangladesh Meghalaya, but Bangladesh Tripura. Tengi iba ki khasi hang turu ki long ki ki ba contribute lane ki ba punyo nong i gari Bangladesh. Hande de ki don ba de kum kini ki jingi kan at ki kum kini ki jingi bo punyo su thu jumut kamut kan wan rap bani ki jing bat ka jing lutsan ka ba kta ya ki brig jong ka tu ka shnong bat jong ki tu ki shnong batru jong kari Bangladesh batru shpang ka ri India. Ti halor ka tu ka bentang asukwa ban yathu hang ni khndiat ba ha ka tu shiti ka bangala tho shaka shikini ki he sarkar ki bade jong kari Bangladesh batru jong kari India ha ka bangala tho ang to banga kut la ni ngala shim na kata ka jing tho jong United Nations Declaration on the Rights of Indigenous People ha ka article ka baning kong ka ong ba kino ki indigenous people la ni ki ret pa ya ba ki don ka no riru kari ka ba he pa ka bran ki priu ki ba khambun ki dei bandon ni kata ka fundamental right to enjoy every fundamental right according to article 2 lani ka article ka baar ka ong ba kinu kirit pai la da ki don ka ri jung ko pertheiru kim dei ban sha nyu ben kim dei ban sha khen ben kim dei ban sha pin shitom lani kata ka ki ong ka tin nong way ka discrimination nang ta shushu ha ki United Nations Declaration on the Rights of Indigenous People ha ka article ka balai pun article 36 ka ong ba ki no kirit pa ya ba ki don ka ri jung ko perthei ki dei ban don ye ka hok bakin trei kin kata lani bakin pendon kami kita ke natural resources lani kita ke spa mariang kiba kila kenang bakin penroi lani kin penkiu ya kata ke yok kot kejungki bat ki don ru ika hok bakin don ya ka khndo ke siap ha ka no ri ka bakisa nangta ha ka article ka arhuwei jong ke ni ke United Nations Declarations on the Rights of Indigenous People ru ka ong ba ha ka article ka arhunde walong ka ong ba ki red pipe haba ki don ka no ri jung ko pertheiru ki don hok bikin imsuk imsan bikin imbaha imyat ha ka rukom ka ba ki judon but on don manu bala mun pentut lani ban khanglat lani ban le ka balong persya ya ka hok ka ba ki don kumta de ni jing tho ka junga bat nga kermen ru baka sarkar Bangladesh kan le halor kan ki issue but kan shimkhia halor kan ni da kan ni jing yakren jung ka Ministry of External Affairs Government of India but kini ki brio ki badai pet ya kari Bangladesh tekat kum ke jing yo sngo ke junga ba jing thu jung ki parlo ke basa po Bangladesh ki ong ba ka sarkar Bangladesh ru kala shimkhia halor kan ni ngada sutanat sibun ba ki ong ba ka nyau tarik jong mentau benai September rajar apui kandon kata ke inspection but kandon ru kata ke jing 1 year kedua ke jing wan jungo jong ki he sarkar jong ka Bangladesh but yo lesi ki he sarkar jong kari India ro kin don lang kena bikin page ya ka bah ka miat but ya ka khia ka shon but ya ka jong kini ki khasi ki badon ka tu ka than te nga sutana chibun bagai sarkar India but ka sarkar Bangladesh ru nga kermen bakan ship khia halor kani but bakan page bagi khasi la da ki don ka no benta jong kari Bangladesh ru ki dei ban long kita ki balash la sumar bah de sarkar India de sarkar Bangladesh kenang ba kanom don kanu ke jing pen khen le ni ke jing yu roi ya ko hok jok ki khasi ki badan na po ri Bangladesh tekum uwe ni ki nong nong jong kari India so khia smo shon hadu kata ye jing ki pai khasi ki badan na po Bangladesh but ni so dei ban ai ru ki jing kershan ye ki tamar ba ki long ki briu ki bret pai ha ka tu kari but kerben dang ni shekmat bakan don kata jing su thu jumut ha peding jung ru ki khasi kharangi di ban ye don ni kata jing sngo la ni kata jing ye kata jing ye sngo long sipara wat la da ki khasi ki don ka nu benta jung ko perthai ki don ka nu benta jung kari la ni jung nu ki kendong ke chrot jung nu kari la ni jung kanu ka benta jung ha kani ka perthai ru ngi de bani snok ti ngi de bani ngi de bani sutanan ngi de bani yeng ban ya dai ka hok ka chungki ko mangala ong mene bangi don tang khat san lak ha kani ka perthai ki bai khasi khara ko mangala jukren ki chingkren ki jonga ba na du mchua bangi don kam bangin long protected la ni bangin yada bangin don manu ki be yada ngi namar bangi long kret pai te kum ta ka ka banga kwa shu ban ong ba ngi de ban shim nuksa ro ni ki we ki ri jong ko perthai
kum kari Amerika habaka ri Amerika ki pai ki jungka ki don gnu gnu benta jungka prothai ki sha thumbor kari Amerika ga long kari ke beningkong bahkan pendrem leni kan ai jing irap ye ki pai ki jungka ki beran bat sha nyu ben bat sha thumbor kum ta mangiru ki khasi ngidi bendon ni kata kejing kejing snow namar ba ngi long si parado parasnam wala da ngi don gnu gnu ke benta wala da ngi mi itu iwe de kata kejing snow jan kata kejing ye snow ye thon kade bendon ha pening jungi te nga kermen ba nakaliang jungi ru kum kini ki he sarkar ki ki bade jong kari India kari Bangladesh ki ben sim khia lor kini kham tam li le nga kwa mun keren chi phang ki no mi khmat jong kari khasi ki jungi ngi don po meghalia ngi pon ki pai ni ngi don kum bakhat sau lak tam ngi kumno ngi kwa ba ki no mi khmat ki jungi ru lada ki de kham tam li ki MP namar ba kum bakalong mentangi ikat ni ki jing jong ki pai khasi ki baladon po Bangladesh ngemi kata ka wei ka sur ni ki no mi khmat ki jungi ki baladon po meghalia kham tam li le ka be kren ba ki ni ki ka be dei ba ni ki MP ki chief minister na ta bat ki ni ki wei ki he sarkar ngemi begini keren chi kentin ru yo le se kim kwa bani dan connection ni kim yo kwa bani keren le lor kini namar ba ki yo ki ken kam kori kata ka diplomacy ni ka diplomat Henry nakaliang ki jungi ngim de ban sko kata wala dagi bat ki kam ki behe ki bahan dan ki kam ginu ru ni Henry kata ki jungi long sipara ni bread no kita ki jungi sko crowd haki kam politics ki bangi bat dingi de ban sko ba kanu ki isu ke bangingat ki para khasi ki jungi ngim de ban chusngam Henry ki de ban keren kumta ngasutenan ba ka sasisin ngakermen ba ka jing tho gjonga ki thi chikini ki he sarkar jung kari Bangladesh ba kari India ki la shimkhia ngakermen banang ni shakmat kin don ki jing su thu jumut kan don ki jing ya su thu jumut ki jing treilang kenang ba ngin ya kiyo ha ki yang boro lemdang ile kamut ba kari ba ki jai pendri jungi kanum poi shinu Henry kumbang ala kerna do ki por ba menshua bala don ki du ki jing ki ba yadai ba ki pai khasi jentia ki ba shong ki nu ki benta jung kari la ki de po Assam la ki de po Bangladesh la ki de po Afrika la ki don po Amerika la ki don shinu ru ngi de long shipara ngi de ben don ki jing sko da benta jung ki haba ki mat ki ni gu jing ngi de ben yang tili ban yada bat ban keren bat ban le na ka benta ki jung ki te tang ki ni ki kitien masul tanat shibon ni ka Ministry of External Affairs bat ki ni ki officials poro khoi ki bale shim khia halor kani bat nganda pha ru ki jing khublei ai khublei kerpang nakaliang chunga yaki khnang bala da don kanu ru ki jing hadin habut bangin yai but din khnang ba ngin don ki jing shong suk shong san bat ru ngin don na pedeng ki jing su thu chumut te tang ki ni ki kentin khublei